Hagajing lekai I League hapreng ka Dempo SC Persia ka Delhi aba phai shakana ka ching lekai ka Dempo SC ka lakhur ka nam job adin bagalala ban film salet ya ka Delhi da shigul lanon bad ya ka shigul ka Dempo ka yo ban Thep ha ka minute ka ba pra pheulai Hagawai par ka ching lekai I League hapreng ka Gokulam Kerala Persia ka SC Bengaluru agana ka ching lekai ka Gokulam Kerala ka lakhur ka nam job adin bagalala ban film ya ka SC Bengaluru da arlanon bad ya gini ki argol la yo ban Thep lengbo a Belido Hagajing lekai Indian Super League hapreng ka North East United Persia ka Hyderabad aba phai shakana ka ching lekai ka North East United kala khur ka nam job hadin bagalala ban film sok ya ka Hyderabad da sau lakawai baleng bagana ka ching job North East United kala kiu shaka kerdan ka basau hakami ya khen point Hagajing lekai Champion League hapreng ka Lille Persia ka Feyenoord hagana ka ching lekai ka Lille kala khur ka nam job hadin bagalala ban film sok ya ka Feyenoord adu enriu lakawai baleng bagana ka ching job ka Lille kala yo ban rung shaka round of 16 bad ka deru ka Kynhun banengkong na France bad yo rung lupa shaka round of 16 hagajing lekai Champion League menta ka samoy hagajing lekai hapreng ka Dortmund Persia ka Shakhtar haba phai shaka ka ching lekai ka Dortmund kala khur ka nam job adin bagalala ban film ya ka Shakhtar da lai lakawai baleng bagana ka nam rem ka Shakhtar kala du ban rung shaka playoff kat baga Dortmund kadang yo lat pani keni rung shaka round of 16 Hagajing lekai hapreng ka VfB Stuttgart Persia ka PSG hagan ka ching lekai ka PSG ka lakhur ka nam job adin bagalala ban film ka VfB Stuttgart da sau lakawai bad hagan ka ching lekai u Dembelle uli yo ban Thep Hattrick bad leng bagan ka ching job ka PSG kadang yo lat pani keni rung shakara of 16 Hagajing lekai hapreng ka Bruges Persia ka Real Madrid hagan ka ching lekai ka Real Madrid ka lakhur ka nam job adin bagalala ban film ka Bruges da lai lanon Baria gini ki lai gol jong ka Real Madrid layo ban Thep ar gol lengbau Rodrigo bar shigol layo ban Thep lengbau Bellingham baleng bagan ka jing job ka Real Madrid kadang yo lat bani kni rung shakara of 16 Hagajing lekai Parlok hapreng ka Universitario Persia ka Kynhun Lionel Messi ka Inter Miami habo phai shakana ka jing lekai baro artri ki Kynhun ki khai klem la bat pan khijar nadu pasdang ka jing lekai adu okot ka khandai peu plus san minute wala baro artri ki Kynhun kala persyang bat pen khijar Henry ki klem la bat pen urlong badai ha ka penalty shootout ka Kynhun jong Lionel Messi ka Inter Miami kala khori ka nam job adin bagalala bat pen lem ya ka Universitario na san lasau